Ku blai shibo ni pi ke perlok baro ke biju sung tenat ban pej ban sngap iki jing thukana lengba kan ni ka channel. Hangni ngadon ya ko ke jing thukana shapang ka we ke ting am. Laong ke jing thukana sisin ladon ka we ke ting am. Berkata ke ting am ka babi hala ka jong ke jing im. Ka kuslai ya la ka jong ke jing im. Namar bakasniu brio bat ba kayong ngan kam sngu bang kam sngu hun kam sngu tenat yala ka jong ka jing im hakawi ka por kala yu i ya kam moina kat nu ka ibang kat nu ka itenat ya ka jing im bare ka jing long ka jong ka kalaong bangan dalong manga kum ka moina kat nu ngan kemen kaman sim bar kala lej haka moina bar kalaong bangan dalong mga kumapi kat nungan kemen ban ngan hon hagaman sim ong kamoy na balay mo kumno pimsno tenat yala ka jing im ong kating am MP namar bang sniu breu bat namar bangayong palat mapipat haka bahabreu haka itenat haka nangrway bunjat kisur ong kamoy na tang bangaru ngam snu tenat yakani ka jing im ong ka ting am balay mo la ong ka moina wat langan nangrway wat langan bahabreu ru ngam juyo lat ban syang kum ki wepan na maryanga la chuset ben hakaru nar nagatagadaw ngaru ngam sngo tenan ngam sngo hun yakani ka jing im jonga kala ong ngating itenat ya ka jing im katekahan kabasyu jingi bat hasla bat bam yakidau karu kat bakamon kumta kilaya lek yakandu yakahan kilaya ong haka itenat yakajinglong bat yakajing im jong pi balay kalakali kahan kilaya tulot yaki ai baro kibaki kilaman halaka jing im kumta ong kahan ngaru ngam snguhon ngam snusuk bat ngam snu tenat pi yakani kajing im lajong balay kilay kali kahan kala jubam kajing im jongaru kadam tang kajing masuda nga shepting habawan usla upria bat habaki ke eryong habalapen kenting ni keduriau nga shepting sikat dae yo bangan sangam jelop bat kalaong hangta itenat ye kajing im jong kasyar kasyong kasa hagaying ba itenat balashna daw breu kumta kilayalay yakandu yakasyar kusyar itenat ihun isuk yakajing im jongpi balay mo lakali kasyar namar bapibyang kajakasyong kajakasa lada slap ru pila bandrung hasem lada lap kamit ru pidon kaying ngite ngimlong kumbalong mapi kilaya tulot hakasyar yaka ka barok bakila syam hakajing em jongki bat kasyar kalong ngaru kat ni ngabit ngabyang nadong syadong ngam snu tenat bat ngam snuhun yala kajong kajing em balay kilay kali ki layong haka bat kasyar kala jubab namar bakajing em jonga kasyong haukan ran jonga ngam tip lanu unsa penyap no yanga bat lanu unsa oddo no yanga nakata kadaw nga im hapdeng jong kajing siir bat kajing bom shngan kajing im kajong ngaru ki parlong baro kani kalong kunuksa yangiru bunsin ha kajing im jungi ngiyo i tangya kajing bit jing biang kajing la jong ki wei yala depat ngisngaw bakam don jing mentoy ai kata kajing im jongi haka pertai henrengi deban kenmau bau blai ula thau yangi halaka jong ka sap ka pong bau la ai bat bau ula bu ngim dei satya ban supet tanya kiwei henrengi deiru yalade ban minot haka taka benta ka bau blai ula bu yangi bat bangim deiru bantan yanu bakin hap no henrei de kemen sim jukijing i tungin ya kentiulang iwe pan knang bagajat benriu jongi kan em knang bagajat benriu jongi kan kiu syaprang
kan mentoy ayu yangi bangen im tang haga jingi bishni bangen im tang haga jingi lorni ya ki jong ki we pan ndrei tu ngen ya ai man simlam i we pan knang bangen yo ya ka jing kerku na ublei ubala thau yangi kumba kektin ublei ka ong tu ya i paralok hi kumba ngaru ngala i ya phi namar ka jing im jungi ha ka perthei ka bom thikna ngim tip lanu ngen lech no nang ne namar ya ka jing im jonga bat jong phi don uwei ubaban ya ka om dei mangi hi bala ban bat ya ka jing im jonga bat jongi kalong thik kum uplang bat usentiu ong ka ktin jong blei ha ke kitab ka jong job khat sau kla nong khot ka baat wan mi kum usentiu te la ot no ya u blei unyara bat un kerku yanga bat yangi iwe piwe baro ku blei shibun